The people of Diskyang village and its adjoining areas living between Ramrai and Nongstong in West Khasi Hills district today expressed displeasure over the pathetic condition of their road, which is lying unrepaired for so many years by the state government. Airing their grievances, the people of these areas said that they are in deep distress as this road, being the lifeline of the people, has been neglected by the government. Nila yo sungo bun sin kita ki jing ot bat kum joro ku bang nila ya mat ya kan ki jing jungi hakalik kawan hakakit ka ba bat kham tam hakapang si tom abangi lek an be serum seneng lene ban wat rawai lene ban lek siki kam ki jam segi jing trei kita hakajaka bangi wat bangi lek ka por ka ba biang rei ka don ka por ba na banta ka jisneu ku surok ka sniu sekali ka jat sekali halanti sakut haka lek kawan na kata kadau apa be ki kam di jam lapsu entah apa be ki man lek wat dawai de sien ro teng teng su sakut si teng lenti nanta ke jimpang si bapang bestam par bukit ro don teng teng ki ba hapan mat e ba jaka jisniu surok la ban jat kali la ban duk kali na kapta ka de jisnu surok mar ta nolor ki di jing ot ki babun ki bangi osngo ni ki pat ba te ngiro kum ka snong hi brok we ngila snok tilang bat ka ne ka seng ban pen pau ke jing snok khia ke jong ni halor ka ne ke jing jong ki pat ba jong ni ka ba alik kawan mar kata ha ka ne ka por ngasu ban bo ke jing kerpat nak ka sarkar lani nak ki nong mi khmat jong ni kumbangi la le sitom na gapta ban jiet eki bakin long kita ki ban snolem ya ka jing jing jin jar jing kia jing shan jing ni kum ki pai ba nong sisno yo ne ka dong ba ne ka thain te ngi da karpat jor eki la da long ka bala ka e ka ba ni ba ni su sha ya ka ne ka jing jing ni la da ka long ka bala bakin snop ha ban ya rap lem te haba ngayat sekiwe ki jaka sekiwe ki state sekiwe ki jala lani sekiwe ki snong sekiwe ki than te ki ni i ba ki srok jengki ki bha ki srok jengki ki piang te re haba ngapai se kene ka dong than la jong pat ngai i ka kene ka jing ka ba long sisa ka jing ka ba pen jinjar ni te namar kata ka dau ba ha kene ka por ru kum ka snong bat kum ka seng hi niat dan ha kene por ban pen pau kata ga jusu khia jong ni ban ngi da kerpat ya ka sarkar sa sin pat la ka de ke tenat jong ka PWD la ne la ka de ka sarkar Meghalaya la ne ka sarkar preng ba la da ka long ka bala ban ya le kerki ban bangin light na ga ne ga jing jar ga jing jongi ha kini gi sngi ba sakmat